khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Phi rah shi paidbah ba dei kane ka election. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Nga mih shakhmat ban ïakhun ïa kane MDC election namar ba ka la ïadon bynta hi hapoh ki MLA election kiba la leit. Bad ngi ba hapoh Nongthymmai constituency hi ki artylli ki nongrim kiba nga ïeng ka long ba kane ka vote share jong kiwei pat kiba ym dei Khasi, mo, na ka 35,000, 15,000 ki dei ki Khasi, katba 10,000 ki la dei kita kiwei pat ki jaitbynriew. Te kata ka dei kaban teh lakam ïa kine ki, mo, ka jingkiew jong ka vote share namar ba lada ngim lah ban leh ei khlem pep ban sa long kum ka general seat kumba long kiwei pat ki constituency kum kiba don hapoh jong kane ka, hapoh jong ka jurisdiction jong ka KHADC. Bad kawei pat ka long ba, mo, ngi i ba hooid ka District Council ka dei kawei ka lad ïa kaban issue ïa ki trading license. Hynrei ngi dei ban don ïa kita ki aiñ ki kyndon ha kaba ngi issue lane ngi renew ki trading license kan long ïa kaba ai ïa kata ki kam ki jam. Ka mut ka dei ban don ïa kata ka jingïateh ba kumba 70-80% dei ban ai lad shuwa ïa ki khun samla ki jong ngi kiba la don ïa kita ki qualification. Namar kaba sngewsih ka long ba ha ki snem kiba la leit ka jing issue trading license, ka jing ai NOC ka long ba ngin ïa peit kum ka Star Cement, kum kiwei ki cement factory kiba bun hi ki post kiba heh, ki HR lane ki manager post la bat hi da kine kiwei pat ki bym dei ki trai jylla. Katba ki Khasi ki jong ngi, ki trai muluk, mo, ki hap, ngi i ba ki sar shabar jong kata ka jaka trei ka jong ki, kiba sait tiar, kiba leh kine ki kam kiba rit kiba ria ki dei ki Khasi jong ngi. Te kata ngi dei ban teh lakam namar ba ngi bun ki samla Khasi kiba la dep ïa kine qualification kiba heh ba heh. Kata ka dei kiba nga ïeng ban mon shakhmat ïa kaban. Hooid, haba la ïakhun dei ban don hi ka jingsngewskhem, mo, ka jingshaniah nyngkong, ngi buh ka jingshaniah ïa U Blei ba kiei kiei baroh lada U Blei hi u mon. Nga la ju ong ha ki meeting kiba la leit, lada U Blei u mon ngan don mano mano ba lah ban khang, lada U Blei pat u mon re ngan da trei shitom katno katno ruh ngan ym poi sha ka thong. Kata ka dei kaba nga buh ha khmat. Bad hooid ngi hap ïakhun bad kine ki, bad i CM ba phi la ong mo. To ka jingïakhun ngi hap ïakhun hi, hynrei ngin ym ran dien, ngin tur shakhmat bad ngi ngeit skhem ba ka jingjop hi ka shong ha U Blei bad ha u ba na jrong. Te Bah Alan kum. Hooid, ka dei hi Bah Pynïaid i la ju, i dang dei hi uta u sitting MDC napoh Sohryngkham. To ka jingwan ka jong i ka, mo, ka dei ka mon ka jong i, ngin ym lah, ka dei ka hok ka jong no jong no ruh ban wan shakhmat ïa kaban ïakhun ïa kane election lada dei na kano kano ka constituency hi. Nga te nga shu hap ïa pdiang lut ïa baroh kiba wan ïa kaban ïakhun ïa kane election. Te khyndiat haba dei ba phi kren ruh shaphang pyndep. Bad Bah Tablang naduh 2004 haduh ki por nyngkong, mo. Namar ba i nga dei Kharkongor hi, mo, i pa jong nga dei Kharkongor. Ngi ïa don, ïa dei shi bakha. Te ngi la ïa don haduh 2019 ruh ngi ïa don lang bad Bah Tablang. Ka mut ngi la ïaid ha kti ka kjat hi. Bad nga la ong hi sha ki, ha ki rynsan kiba ong lada dei ba dang don i bah heh hi ngan ym mih shakhmat. Namar ba ngi dei ki nongkyrshan ki jong i. Bad nga la i ki kam kiba i trei. Bad ngi i ba haba ngi ïaid sharum shareng kata ka nam bad ka burom ka jong i, ki briew ki dang ïeit bha i. Te ngi ruh ngin ïa bud ïa ka dienjat ka jong i, ngin ïa bud ïa ki mat kiba i trei, ban ïa trei hi na ka bynta u paidbah, ban ïa wanrah ka jingbha bad ïa ka jingkylla ha kane ka constituency Nongthymmai hi baroh kawei. Ngi lah ban ong ba kata ka family jong i ba la dup lang ka kyrshan ïa phi na kynti. Ïa kata nga la leit kynduh ïa ki family ki jong ki, hooid, ki ïa pynpaw hi ïa kata ka jing, don kiba ki khun ki jong i ruh ki la ïa wan ïa kynduh ïa nga. Te ngi pdiang hi mo ïa baroh, la dei kano kano ka liang ruh bad ngi sngewskhem ïa kata bad ngi kan long ka jingmyntoi mo. Shu sa kawei ba i Bah Charles ba la bun kin campaign na ka bynta jong phi na election. Hooid, ka dei ka jingshisha hi ba ïa ka TMC naduh mynta kane ngi la dep ïohi, ngi la dep media ki jong phi ba ngi la dep khlap lama. Mynta baroh ngi rong sha ka seng Congress. Bad i Bah Charles mynta i dang don hi ba ka TMC. Hynrei ïa ba dei ka jingkyrshan ïa i shimet kum u, mo, kum uta u ba i don hapoh ka constituency hi, i kyrshan ïa nga kum uta u kyrtong na ka bynta kane ka MDC election. Hato in mih ne ma ki rynsan ban kren ban ïalap lada jong phi? Ïa kata te ngi hap ïa kylli na i mo, namar ba nga te ngan ym lah ban ong, hynrei i ong hi ïa nga ba ngi la dep ïakren hi ba i ong i la kitbok kitrwiang hi na ka liang ka jong i, ym dei na ka party, hynrei na ka liang ka jong i hi, kum shimet hi kum uta u nongshong shnong hapoh jong ka constituency hi te i la ai ïa kata ka jingkyrshan na ka liang.